Brejan mit sabatan ni pibaro teh kan ni kapor bagi nas dang je seng jung itu ina pai ka tukan netli gi jing rai. Ina rwana ka namba je rai ka ba arspa prabu prana ka ba rem. Arspa prabu prana ka ba rem. Ngi yalit saseyan. Tu ina snok lang baro bani rai yang ni gi jing rai. Ngi ki ba you try ga jing men ngin pen bna ngin ya so lang ha ga jing wai ngin ya so lang ha ga jing wai kum ha ga ke du ba kum ha ga ke du ba ngin ya seyon seyon kashnong ba itenan yin ya le chaprang sha seyon seyon shnong ba kuduble ibom itu yuble kim tre ban waya ro Kashnong ba itenan yin ya le chaprang sha seyon seyon shnong ba kuduble ha seyon lum kichuy haru kom jingkerku shwabangin boy hasnong bakun shwabangin boy hasnong bakun ban syong ban ujisu ban syong ban ujisu yin ya le cha seyon seyon kashnong ba itenan yin ya le chaprang sha seyon seyon shnong ba kuduble Sam chispa khalai galanong kat khot kabalai ka Bible ka ong kumne nadu ka bami ka sngi hadu ka basep jongka ka kerteng jong utrai kalong ka badai ban yero dagini kintin ngakwa ban priang sngopha ban khot sngopha pi ki parlok baro bar ki parabngai ki jongi hagani ka janmit sya ka jinge senglang jongi hagani ka por bat hagani ka janmit katba kani ka lockdown bat kani ka jingpang covid kadang sapriang ti kumta ngila ban broadcast syapi lemba kani ka YouTube channel jong ka balang ka jongi ngi khot sngopha pi hagani ka por bangi solang iki sur jongi ban yarwai ki jingrai ka ba laispa arpeu ka ba thamai bat arspa khandai phulai na ka barim khot sngopha ye inoilam jingrai ban wan shikmat ban yalam Don karibas goten at here ke banget ki yo ina shajngai upamenta uaparutum ulatau ya gaying jing sugjai akajing kemen baskem ang tarut kawa ngin yashem akajing kemen baskem ang tarut kawa ngin yashem kijingken ut babang kiriublay ngin sayar wai hak
hari Kamen sim kanom kus lai Gula ai ka jing shong tat hangi Ka jing men baskem Ang taharut kawangin yashem Ka jing men baskem Ang taharut kawangin yashem Yunong penim mubait bakraw Kajing mungin yaangin yarong Basyalin det kajing yap lataw Ya ubin real kajing suk banyo Kajing men baskem Ang taharut gawa yin yashem Kajing men baskem Ang taharut gawa yin yashem Hagan ni kapor bangin ya syakmat ya kajing syakri kajung ya ublay ngin yo sngew ya kajing polis dang badwai na i daphi basuk Syuam benda maklik kajing duai ngin polis jing penpau nong ka arpo ka dekat ka ban rio ki kitien ki ba ongkum de ubasuk bat ubakut long uta ubadon ka banta ha kata kajing bipat ka banding kong na lor kine kata kajing yap ka ba ar kamdon bor shu andre kin long kiling do jong ublay bat jong ukres bat kin ya sin shalem bat kishi hajar snem tangi dikin tien pendam klik kajing duai a try ngani por suman ai ngui me kuplish mun try kajing le bahas pun kajong me yang ye kani katayo barush tayo try kani klip mat try sngoba men map ikipop kajing le kapun susi kajing im jungi paman nakasi try ni duai krpang mitai ki pang ki bastom try takti pasbun jome to kata meki to kener mami try bikin lapan ban yo ekamet ka bokoi ku khia menor kat me ngi kajing long sim kajong i we pi we ngi non kam yo mun sim khu jong me ngi jing hajing im jong i paman nakasi try ibu ti kajong be tang ki tin buk ndiat pang ting su amen Saj sien ngadap da kajing kemen hagan ni kapor ban pin ithu sepi ya inong kren jungi hagan ni janmet ide i elder sithaba i blong iwe na irangba jong kabalang jungi hani henong stoin hagan ni kapor nginam penslam shu ngan ai tino e kapor si i bani samik tin kajong blai kublai sabton bakmen ni phi hagan ni ka janmet jong ni sabton so ban ai ngu yo blai ba la ai yang i kum kan ni galat ka bangila biang ban ya kendu bat phi hagan ni ka program jong kabalang ida ai ngu yo blai chamla khanglat yang i wat la hapdeng jong kanika lockdown wat la hapdeng jong kanika jingjia jong kanika parthai bat ha kanika ri khasi ba et ki jongi bangim chamla la shu ban yo ban yamani lait lu ju blai namta ka jing khang dam henrei ublai ula ai yang i kanika kabu ya kanika lat ka bangila ban ya sam lengba ketien jong play lengba kani ka online ke jinga seng online kublai sibun ye phi ki parlok ki parbange e ki jongi ki baju page ya kani ka program jong gabalang 7 day advantage nong stoin nga khot ngop ha ye phi kani ka janmet ha kani ka por parbange parlok ngadon ke kubor banyak sam bat phi yaki artli ki jing mi pat ne ki artli ki jing mi pat ya ka baka tien ke jong blai kai kaingi ke bangila ban yapule ha kanika janmet jong ne si sabton ha syuab ngin ya le cha tien ki jong blai tu ngin ya pendep khndet dia ke jing duai au blai bau pa jong i bab neng ni wan hak mat jong me atrai ha kan ga janmet
gilong teng Ibreu ki bapop gilong ki Ibreu ki baduna ki liang baro kham tam yang atrai tu pendap yang adum sim bakhu jong me kat bangin ya pule ya ketin bakhu jong me namar hakdang bakhu rotam ka jong ji sung idwai amen teng ini apet ya arteli kita jing mi pan ki ba ka subjek pedeng ka ba ngachim hakne por ngini apai na ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka pesan ka khot ka ba ar phupra bat ar khandai ki tien ki bang kumne wat snow kan det ya kan ne na ba ka por kan jia ya ka ba kita baro ki ba ha ka jing tep kin yo sneu ya ka jing pertang jong u bat kin ya mi no ki balale ba ha sha ka jing mi pat ka jing im rei ki balale boman sha ka jing mi pat ka jing panrem ya baro on pen mi pat ha kata ka wei lane ha kata ka wei pat na kita ki arteli ki jing mi pat ka banang kong ka jing mi pat ka jing im ki tu ki balale ya ka babha bat kabar ka jing mi pat ka jing panrem kitu ki balale ya ka basneu kine ar kindon ha ka lawei ha ka jing bishar ka bakhadu ka jong blai ka jing panrem ka mot ka jing yap ka bom don jing kermen shu ya ka jing penim kane ka long ka jing penchitom bom jukot ngini apai naka city kabanang kong jong u apostol Paul sekinong Thessaloni kalanong kaba sao kadukhat bakhat riu kadukhat bakhat riu ko ong naba utrai unwan here nabneng bat ka jing sa da ka jing tien sawa angerang ba badda ka turoi bulai bat kita ki baya pau Chris ken ya mi pat swa kata kalong ba ka jing mi pan ka jing im ka jia ha ka jing wan al sin u Chris ha ka basdang jong ka chia jasnem hang ne le se ka wan ka tien chia jasnem ngin senang yap tip ko pra banget sapang ka ne ka chia jasnem ka bang ngin sayomat kata ka long ha shwa ba ha ka jing sedang jong ka chia jasnem ka wan ka jing wan asin ka jong u Jesus Christ hoi pilaban puleru na ka jing ban pau ka lanong ka bar pho ka de khot ka basan ka benta ka ba neng kong hang tu ka ong ba henrei kita ki basa na kita ki bayap kim syam la impat tat andala pendep ya kata ka sia jasnem hang ne ka wan biang ka ketien sia jasnem Kibreu ke jong blai ha ka jing sawa katu roi bakhadu ka jong anger rangba ha ka jing pha ka jong Jesus Christ baki ba hok kinya mi pat kata kalong kabang isem na tien ka jong blai ban rei ki basa na ki kim chamla mi pat kita kalong kine ki ba boman ki wei pat ki bom hok kinom chemlami pat tat nala pendep ya kata ka sia jasnem kabong kane ka long ka jing mi pat ka banung kong pet na ka jing mit pau arpho ka lenong ka khot ka basan ka benta ba khadu hang ni nginya peteng biang hang tu ka ong ka benta ba khadu bat ka khot ka ban reu kane ka long kata ka jing mi pat ka banung kong ka bamut kitu ki bayo sneu ya ka jing parta lene ka turoi ka jong uplei kine kidei kita kibai don ya kata ka jingmi pat ka banung kong ka dekhot ka ban reu ka ong ubasuk bat bakhut long uta badon ka benta ha kata ka jingmi pat ka banung kong halor kine kata ka jingyap ka baar kam don borsu nrei kin long kilendo jong blai bat jong u Chris kin yesen shalem bat u shi hajasnem kata kalong kaba snautanat kaba ubasuk bat bakhut long uta badon ka benta kata ka jimi pat ka banung kong halor kini
kata ka jing yap ka ba kam don borshu ngi phai biang nak to ka ju ka khot ka bangi dang chia pule menta na nong kong Thessaloni kalanong ka ba peteng hadu ka khot ka ba khat nyo ko bong biang kum ne na ba utrai wan hian na peneng bat ka jing risa da tin sawaw anger rang ba da ka turoi belai bet kita ki ba ya pu Kris kin ya mi patchwa onda kumta kai ka ban jiengi pan ki badang im ha kata kapor onda kumta mangi ki badang im ya ki badang pensa on rong no yangi lem bat ki hakil ong ya ka ban ya shem yu try ki soin beneng ti kumta ngin ya long junom lem bat utrai kata ka long ka jing kamen ka ba krau hamar jong kata kapor ya ki bayap hau Kris mentala pen im bat kitu ki baladang im ki badairu ki jong u larong no sejrong banye syam bat u hasun beneng o Jesus Christ ha ki jingwan arsien ke jong Jesus Christ ha ki jingwan banong kong ke jong Jesus Christ ulawan kumu u breu ban long breu ha kene perthei ulawan ban ha kene perthei ne ha ki jingwan ka ba ang isngau thu ba unwan hang te ki lo jong ka beneng bat kata pi Day bersau tu bahang ta kibaya pau Kris kinya mi patchwa nrei mangi kibadang im on pen kalado ringi bat ni nya let bat u hang sate sasun beneng ban siam bat u uji su kat ba udang don ha kane perthai ula angai ka jingikai yangi bat phila ban siam no Matius kalanong ka bar saw kat khot ka balai phuwei hang tu kong ba un pha no ru yaki angel jong u da ki jing sawa ba kraw ka turoi bet kin ya lum lang yaki bala jet jong u na ki saw ler nadu ki bakut ki beneng hadu ki bakut jong ki kata ka long ka ba ublei un pha yaki angel ban lum lang yaki ru khoj ban don bad o Kris hot kana kata kalong ka ka bau Jesus Christ ar hajas nem men swau la le ula kiu no sabneng bat ula kren ye kini kitien pentengen ha we ubanget wong wat ki khuslai ne ka donut jong pi tonget pi oble petonget hangaru ha ka ying upanga jonga don bun ki pulet dane ki jaka syong ne kata kalong kaba ulang ngalalej pen kre kajaka ya pi onda ngalalej no bat bangala pen kre kajaka nganwan pat bat ngan chimti pi haladehi baha kabalong mga piru pila banlong kata kalong kaba uji sukres onda ula depan pen kre ikini ki baro wang ki angel kin lumlang bat yaki ru khoj bandon badu Kris kata kalong ka jingmot bat la da pipule ru na ka jing pen pau kalanong ka ba khat khandai nginya pule ya ka khot ka ba nyew adu ba khandai ti to ngin ya kamen bat ngin ya chat kamen o kiru khoj kiala perta da ka jing kamen to ngin ya kamen bat ngin ya chat kamen batung ini ai ke buram hau daba ke jing syong kuri mukhun lang berat kala jia bat ka tengah ju kalapan kre yalade ka tengah jong u kalapan kre yalade ti kala ai haka bakan da yo ban kop ya ka jan linen bani bakhot bat bateng shan namar kata ka janlinen bani kalong ken ke jingle hok jong kireu khoj bat ong hanga ka khot bakhandai to tho suk kita ke bla khot cha kata ka jing ya khwai met ka jing shong kurim uta u khon lang rat u ong ru hanga kini kilong kiktin besya ki jong ublai katno ka jing kamen ladayangi la sha khot yangi lasha bandon sa kata kajing khawai met ka jong Jesus Christ ho
hak jing pen pau nhiều ka la nong hen riu ka la nong kat khot ka be chpeu ngi ne pe jang to jing pau hen riu ka la nong kat khot ka chpeu hadu ka ba khat wei hang ne ka ong te ki le prata da tin ba jam ki dai ong tat la no ko trai kan rat uba khuj bat uba sisa men bisar kut bat penhiar keput na kamta kata kasnam jongi halor kita ki basyong halor kata khandeu bat la a ya we paro ya ka jangko bali bat la ong haki bakin na syong thachu sasibet arbet tat anda pendep no ya kita ki para syakri jongki ru bat kita ki para bange jongki ya ki bansa penyap no kumba ya kiru kalajia kajingjia kabasyirkai haki arta badum yakba kibriu kijong belai la pensitom ben kine kibriu kijong belai kila perta tat lanu bakani kan kut no hoat kani ka kantin tat lanu ko para bange kajudan hanga kajudan hangi wei baro tat lanu bakani kajing khangdam kan kut no tat lanu bakine ki baro kijingjia kane play kin kut no kum juru kini ki sakri jong play ki blayo thiano aswa jongi kila hakaba kila yo ki yakandu ya kijing haki arta badum hakaba kajang jing cha pensidom ben ya kabalang ke jong play haki arta badum kini ru kile perta tat lanu ko try henry kani kadai kapor kabakrau kabau Jisu ong kajing kawai jong kita kibriu ki jong belai rengkat batu kabalang ke jong belai ha kajing kawai syong kurim jong utau kun lang brot katnu kan long ka kubor ka babha kajing kemen ka bakrau ladang iladon ha kata kajaka kabau Yesus Kristus la khot yang i bandon lang batu hang kata kajaka ka bamau ulapan krek ngi dia pai su na ka jing ben pau arpho ka lenong ka khot ka ba sao ngi ne pet hang tu ong ba bat ngaloi i ka khet badon ke basyong halor jongki bat la ai ka jing bisara ki bat ngaloi yo i ki men sem jong kita ki bala krai kli na kam ta kata ka jing planga yo Jisu bat na ka benta ka ktien jong ublei bat jar ubom chem lamane dem yo tong rat klau lemne ka dur jong u bat kim chem lap dieng ya kata ka dak halor ka chalang mat jongki bat halor ka kti jongki te kile im bat kila ya sensal lem bat ukres sia jar snem ka benta ka ba khadu jongka khot ka ban riu ka ong ba bat kila ya sensal lem bat u sia jar snem yai ban ya kani o ki bahok ki saap neng lem bat ukres bat ki yamane bat ki ai ka burom hu jen si jasnem kata galong ka benta ka ba krau ka bangi yo na ka ktien ka jong blai ho ju po la tho ru chanong kong korin ka lanong ka ban riu ka khot ba ar bat balai nong kong korin riu ka lanong ka khot ka ba ar bat balai hatu phim tip be kita ki ru khot kin ya bisa ya ka ya perthai tela da on bisa ya kata ka perthai da philong ki bom bet ban bisa ki baret ria hatu phim tip bangin ya bisa ki angel ka bakat nu telele ya ki badai ya ka ne ka jing em o ya ka jing bisa ka jong ublai ya ki brio ki jong ublai lenter ka sia jar snem hot ila ban ya mudur mata ya ka jing bisa ka ba lesing ila ban ya phai meta siopol badu Stefan upol men ba la pen sitom ben yo Stefan la len themau yo obstol pol ubada hak to pol dai
Kakreteng jung udah usor la pensitom bat uladan benta hakaban pensitom penyap yu Stefan ubalong umartir banongkong tam na Kristan bat hang ne lesen poi sebneng u Stefan gam artatin ba un sakali u Jisu uni upol kumno udan hang ne kumno upol uni hi udah bala pensitom ben ya kabalang bat dei uni Udai unong yalam jongki Parisi tu por leneki nong yalam rangba jongki jeu tu por bat pichi tomben ya Kristan Henry u Yesus Kristus un pen I ya u kumno ba upol lai kendu bat nga ha lenti sa Damaskus bat kumno upol habang ngala khot u ngelajit u ban long watiar ban le jalam sik gentil kumta deina markata ken ba uladon hang ni don ki rukhut don ki breu ki bom chamla ha ke jung I breu ke jongi ke bom chamla la le se bom idon jing kramen shu un re kin don habneng kumno baki breu haka jimisar bau belai un pen I ya kata ka hok ka ju ka baki la pha shu ki la pha shu o ka bau belai sotanat man ya no ban jot no andrei paparo kin poi si jing kala ka bumut bat kani ka jimisar ka jong belai ka long ka ba hok ka ba sisa kata ken kadai ke jing bisar hok ke jong uplay bat kita kiba lale ya ka hok u Yesus Kristus on khot ya ki ya ke jing bisar la ai ki breu jong uplay lenter ke si ja snem ngila ban khmi benia leng ba ka kita bu jing kan mau jong uplay bat sem ha ka no ka rukom ka ba uplay ula bisar kumba ula bisar ha ka ne ka pon ngim la ban yu I na ka benta jong I ha ka bau blei la le ha bat ha u la bisar ha ka hok ka jing isnei la no ru ki peneng bat ka perthai salosar kin om kli artatin shu ya ki kom kilenti ki jong ublei ha ba ublei u bisar ya ka perthai da ka hok han rei menta ka jing kli ka long kai ka banjia ka perthai ka siha lenter jong ka chia jalsnem kai ka banjia ka nek perthai ya kai hangno ba ubaman udon ha preng jong ka ne ka chia jalsnem nginya phai meta kato ka ne ki kentin na ka tin ke jong play ka ba phila ban sem le sengin am bla ban don por ngi bun ki khot ke bangin ya pule ngin la ban ya pule lot ka we den ka we lada parbange parlok phila ban tho phin sa pule kini ki jing tho phila ban pe da se phenaya hanong kong ka khot ka ban nong khat sao du khat pra se phenaya kalau nong kebanong kong ketukhat pakat sau ketukhat prangan pule katukan ni ketukhat ngini apet dah ketukhat kebakat nyo bat ngala penuan ya kajing kem halor kibreu bakin ya kum kibambat la namar bakila le pop yu try bat on theno ya kasnam juki kum ka demet bat ya ka do juki kum ka kensha lemne ka rupa jongki lemne ka ksiar jongki ka spa jongki ki kan omla ban pen im yaki ha kata kasni ke jing bitar utrai henre ya ka ribaro on bamdu daka ding ka jing satnot jo nabau penlong ka jing kut bat ka kut ka ba iting ken ya kita baro ke basyong hakari kata kalong kajing jia ya kene ka perthei ka balon ru lon ram ka ba hoat la da pin puleru na kajing pen pau ka lonong ka ban riu pin pe chang tu ka ka bla jia ya ki briu ki bom IT so blai bat ki briu ka ya le prasa yu blai
bat ka ne ka jing khot karpat jong ki briu jing pen paun riu ka lenong ka khot ba khat sao du khat nhiều ngan pule tang ya ka khot le sengin pule ka khot ka ba khat riu bat kia ong ha kita ki lumba bat ha kita ki mau siang to hap hangi bat to burino yangi nak ka khmat uta ba syong halor kata ka khet bat na ka jimbita jong to khunong brot naba kita ki sengi ki bakrau ka jimbita ka jong u kalawan ke ente u e u bala banjeng kata kalong u e bala banjeng baya kane perthei la penjot pen perang bat ha kane ka perthei kabam itu yo blai hot upol utho biang sakin nongkong Thessaloni ar Thessaloni ngamut ban ong ma benga ar Thessaloni lenong ka ba nongkong ka khot ba prang hang tu ka ong ha ka ding ba me udah penhir keput ha kita ki bom itu yo blai bat ha kita ki bom ko ngu ya ka gospel ka jong utra Jisu jongi kata kalong ublay unwan penhi un ai da kajing trem ha kane ka parthei ho je ki baman la panyap da kajing thaba kajing phnai jong kajing wan arsin ka jong ukres ho phila ban puleru na Isaya kalanong ka ba ar bursau cái ban jia cái này có thể hấp đen trong kini ki sia jasnem Isaya arpsau kelenong pilaban puli na du kan khot ka ban kong hadu ka ban riu ring akwa ngan su puli na ka du ka khot ka basau du ka ban riu pong ka khandeu kala siêu si bat ka tlor no bat ka prathei kala lam wai bat ka tlor no upai lang bameng jong ka khandeu usngeu len luai ya ka khandeu ru lapan tnget hapo ka sinong haka namar kilarang kang ya ka hukum kilapan kalai ka rukom kilapan khen ya ka jutan bom jukut namar kata ka jingtim kala bamdu ya khandeu ya ki basyong hakaru la sem ki bapit pop namar kata ya ki basyong khandeu la thang batang khandiat batang khandiat breu lapan sa kani kalong kajingjia kabasngeusi ha kane ka perthei ka popop ka ba ublai unle ban pen jot ya kane ka perthei ha pedeng jok gine sia jasnem kane ka perthei ka long ru long ram sapa palat pila ban puleru na Jeremia sau kalanong ka khot kabakat khandai ar phu nhiều ringen pet kat khot ka ar phu lai hadu ka ar phu nhiều ko ong kumne ngalo yi ka khandeu tek me kala kanria bat kala suda bat yak kibeneng te kim cham la don jing shai ngala yu i kilumba tek me kila khnyu bat kilom red paro kila khinyur ngala yu i tek me om cham don breu bat kisim beneng baro kila heryap ngalak mi tek mi kalangka basiso kalalong klau bat laki sinong jongki baro kalapan kalon khmat trai hak mat kajing mital bat kajing iting ken nabakum ne uong trai kari baro kanlong kajing kanja henre ngan om pat pen kut lut balai bahang ni ublai uong bangan om pat pen kut lut kadon ka e parnge ya ka ba ha pedeng jong kane ka chia jasnem kane ka parthei baro kaladap da ka jinglong ru long ram balai kalong jia komne phikan mau ka khlam ka bakhado jing pen pau khat reu lenong ka e ka ban jia hau khlam bakhado ka bau blai on the ya open hap yo pria ba kajing theo ko long kat sitalen kamut sau phau ke ji bat an pan pra lang khot lang khai ke ne phei ujumai bakrau kumta ken ka perthei kala long kabala jot la pra bat om cham la don breu su ba chong ha ke ne phei
kata kalong ka jingmut Henry ampat sembla penkut lotat andala penkut ya ka cia jasnem ngin sedang ya pulih ngin ya phairu na Jeremia arsan kal nong ka khot ka balai phu bat hadu lai phulai ka bongkum ni namar kata tu ya thu lupa persya ya ki yakini ki tin baro batu ong haki utrai un kerhu na jrong bat un penmi ya kata tin na ka jaka syong ka bakhut un kerhu jam persya yala ka jingker un perta kum kita ki bayu ya ka so wan persya ki basyong halor ka kendeu baro kajing sawa ka por jen hadu ka bakut ka kendeu naba utrai don ka jingale bat ka jaj pen reu onya saj bat ka dho baro te ki baman on aino hakawait lam ong utrai kumne ong utrai ki pat ki khot ka balai pu a hak mi ka jing sneu kan mi ya ka jaj pen reu sha ka jaj pen reu bat ka eryong ka bakrau kan khi na ki bakut ka khendeu te ki bala penyap ki jong utrai ha kata kasi kin long na du ka bakut ka khendeu hadu ka bakut ka khendeu on om yam breu yaki len ne on om lum len ne on om tep kin long ka kansha halor ka mat ka khendeu habang apet ya kani ka bentang dala ki jong ki khamat ngaloyo I ka we ka jingjia ka batrim hadu ka dakta ya ka ba hakini tayo ki bladem daki spangut ki metyap ki laper hawa kangka harod jong ka jala bihar ya ka ba om chamla tep su yaki kata katno tam kan jia ha kata kasi ka ba krau ka ba blai un penjot ya kan ka perthai ya kita ki bom itu yo blai kata kalong kajing trim ka ba krau hadu kata hang nu pat usaitan udon hapdeng jong kini ki sia jasnem kata kalong kajing keli ba une dei uni ubalayale persya basami kini kijing ya le persya kijong ubriu yo blai dei kijing ya lam bakla kijong syaitan bon ru kilaya lejbot ya kijing hikai babakala kijong u jing pen pau arpho kala nong kat khot ka banong kong hadu ka balai ka ong kum ni bat ngaloi I yo anger bat wan hier na beneng obadon utau shabi kata kalulong baklem trai bat u konjri bakrau hakti jong u bat lakren ulakem yu tau yak jokor yu tau sentiment ubalong uksuj bat syaitan bat lakhum yu syajasnem bat la bread ya u sya kata ka lulong baklem trai bat la set ya ka bat la chon cham ya ka halor jong u khnang bat unum yo ban syukur syu ya ki kenja ban reu tat andala pendep ya kata ka sia jasnem te hadin kata ken kadei ban pelaj no yu sipor kat khot ka banyo te andala pendep ya kata ka sia jasnem on pelaj no yu ta usaitan naka bendi jong u usaitan udon hang no hapleng jong kene ka sia jasnem o ublei un bu ya un usaitan ha kene ka perthei bapap ka bang ngapan ma pingi don bat hang ne kan don kajing yap jong ki breu kila yap lut bat kane perthei la pen khlem lut ki ying paki dulan kila khlem lut bat paro ki jing don jing em kila khlem lut bat kum ta usaitan labu ya usaitan ha kane perthei kane kan long kata ka lulong pala khlem trai kala long thik kumba om pat semla thau ya kane ka perthei kata ken ka bau blai un set ya usaitan ha kane ka perthei ka bangi im katnos nem chiajas nem o ki breu ki bahok ki la le chabneng bat ki breu ki bala pop ki la yo thia ki la yap lot bat kum ta usaitan udan hang ne marwei bat ula ya charum chaneng ha kane perthei rangkat ka jing dum ka bat cherkai do kata kepala long thik kum kata ka liulong ka ba klem try ka bom kalong kum pat om pat samla pan long ya kana perthai o syaitan udon ha kana ka perthai ha pleng jong kana ka sia jasnem henrei
Kei ke ban jia ke khot ke ban niau ke ong. On da la pendep ya kata ka sia jas nem. On pelaj no yu. Ya utau setan na ka bandi. Kata kan ni ka bandi. Setan kat ba udon ha kan ya perthai. Cham la la ban lech ki wei pat ki planet. Le ne ki wei pat ki perthai. Ya ka ba cham la don ka pop. Kata ka bamot oblay ulate do kunjri yo ulat khom dau tau kunjri ha kata ka lulong ba klem trai ha ka bakot jong ka chia jas nem kai ka ban jia ha ka bas dang jong ka chia jas nem ni laya pule bahang ta ba Jesus Christ unwan da ka turoi ba kraw rangkat bat ki anger ki jong u bat ki baya po Christ ki lemi pat ubasuk pat ba khoi long uta badan kata ke jimi pat ke ban kong kai ke ban jia o ki bai pop ki lat yo thia ne prathei bat kata ke jing sedang jong ka chia jas nem kala jia ha ka por ka jing wan arsin ke jong Jesus Christ andala kot ka chia jas nem ka jing kamen kalong kabakrau pilaban ya pule na jing ban pau ar phuwei kalanong khot ka banong kong he ka ba ar ka ba ong kum ne bat ngalai kanong ba ka ba khut ke Jerusalem thamai ba kadawan hian oblei na bneng ya ka bala khre kum kanong lech kurim ya ka bala pen ibha khnang yo tanga jongka menengile pule sepang ka jing kemen jong kanung lech kurim rengkat ba Jesus Christ balong kabalang ke jong ublei menta kabalang rengkat bat ke Jerusalem bat thamai kinwan napdeng oi barong itip ya ke Jerusalem ke ba kenjado ke ba menta kadon hapdeng ke jingale ke ba kraw hapdeng ki ar teli ki jaj benreu ke Israel bat Palestine ke ba ki ale thama kane kamdei Henry ka Jerusalem ka bathamai ya ka ba ublei un sapan hiar na beneng kata ken kan wan hiar na beneng ho Henry kapada kabenta banung kong jong ka jing ban pau ar phokal nong ka khot ka basan ka tho kum ni Henry kita ki basa na kita ki ba yap kim chala impat tat ndala pendep kita sia jas nem hang ni Kiboman ndala dep ke chia jas nem kinya mi pat kat khot ka ba nhiều bat pra jing pau arpho nhiều bat pra kap teng hang ni te on dala pendep ya kita ke chia jas nem on pelaj no yuta usaitan na ka bandi jung u kai ba u kakam ke jung un le bat un le mi no ban syukur kita ki kenja ban riu kiba kita ki saudong kap perthei yo kok pat yo me kok bat ya kajing seng lang kita kiba kata kathama kajing ten jong ki kalalong ko musiap kaduriau kani kalong kata hadien jong kachia jas nem usaitan un ha kajing mi pat jong kine ki brio ki babaman ulai biang ban syukur yaki ulai biang ban keren kiktin pentengen yaki hot ngasukwa ban ya thu ya phi ha ka jing mi pat ka banung kong ba ki briu kitu ki badon ya ka jing pang ki jing sitom ki balayo thiano ha ka jing pang jing sitom rang ba ka pop ki lami kum ki briu ki baklan ki samla ki ba ipu iping hanai ka jing mi pat kabar hadin jong kachia jasnem kitu ke belayap hapdeng jong kajing pang TV hapdeng jong kajing pang kansar hapdeng jong kajing pang kreu jendu kilami kitu hi kumba kilalek kum toy kilami kibreu kibala ingiu hadu kata-kata kitu kibreu kiba usaitan uju pendon kam hakane perthai kum Saddam Hussein Hitler kini kibreu kibalaju long ki riu thama ki basharkai ki kualiat bat kibreu ki bakrau jong ne phai yakine ula pendon kambiang bat ula le biang
ban syukur yaki kata kamu mut kai une mekok ukok pad ukok pad mekok kide ki jet benriu ke bela ya le percaya ublei kini katheu ha ka testament ka barim ki kok pad mekok katheu ikinong ya le percaya ublei ha ka testament bathmai ke long kinong ya le percaya ublei kini kin ya mi pan hadin jong kecil jasnem bau syaitan ulah yo biang ki ban syukur biang ki hendai ka susu ka bajia ngini apai ka khot ka khandai jing bat pau ar pho khandai ka bong kum ni bat kile le kiu halor ka pangkiang ka khandeu ka mut ha ka Jerusalem bat mai ka bau Jesus Christ wan ra na beneng bat kile ya ke tawir ya ka jaka syong darai ki ba kiru khut bat ya katakan nong ba ya kabala id te hang ta ken bau blai penhap keding ka bakrau na beneng kata kalong kata ken kajiyap kabaar para lok prabangit bon nangingi juong ngidon ngila ban le kat kabamon namar bangi kajiyap kalong tang shisen ngila banim shobha kne pthei ngila ban le ki bab chakhe ne pthei dei to tem bang kanang ap sakawei ka jingmi pat kabar ka balong ka jingmi pat cha ka jingyap bat ha ka ba ublei un sat thang ya ka ha ka ding rangkat bat usoitan o hang ning ini peteng susu kad khat ba khat wei jing pa or phau khat wei kabas ngoma hadu kata-kata ka ongkum ni bat ngaloi kata khet bali bakra bat uta basyong halor jongka nak mat jong uba ka khandeu om bat kapneng kilaya phetno te yaka jaka om chem la chem shu yaki bat ngalayoi yaki bayap kibarit kiba krau bakida yang hakmat kata ka khet patlap plit ya ka kitab bala plit ya ka we pat ka kitab kabalong ka kitab jong kijing im tele bisyar ya kata ki blayap na kita ki ekeiru ya ki bala tho ha kata kitab bat kibakum kijing le jong ki kata kalong kadkhat bakhat lai ka ong te ka duriau ka lai tino ya kita kibayap kibaladon haka bat kajing tep bat ke hedes kila aitino ya kita kiba yap kibaladon haki tela bisa yo we paro kat bakum kajing le jongki kane ken kabakum ba ublei udan ya kajing bisa bangin dang ya pulena nong kongkorin riu arlai bangin sai bisa ki anger ba ngin ya bisa we kamut baun blai un repeni ya kakam hok ka jongu bat kandon ro kajing bisar ka bakhadu ya kibriu ki bayale persa ya blai o blai peni sabaro ki paman ya kajing bisar jugi shwa bayak ki lapenjot nang makin tip bakin seu thu balai blai umla ban sai ki ban rung sakihima batma jongu o blai udon la ka jong ka record na kamtang kibriu ki bayale apersa kumbau ladon ya karikot ya kibriu ki jong ublai ka ei kaba filsi kalong kaba kibriu ki babaman ki hampan pediang ya ka ei kaba ki kilale kem don dau ei shu ban wo dau ya ublai ya kakam kiba kilale kakum kajingle jongki kabakut no jong setan kapop bat kajinyap bat kajing tep bau blai un penkut ladangin pet susu na jing pen pau ar phau ka khat ka bespau kong biang kum ne te yu tau setan uba syukur yakila bread ken hakata kapung kading bat ukandok ha ka ba ki donru uta umrat klau bat uta unong ya thu lupa lam ler bat on pen kordit jeki men sgi bat men met sha ki bom jukut ya ka du jok ko perbanget oblai chama thau ya obriu bapok
châm là thao yêu brio hèn rây là thao na cầm tàu xoay tan pila ban pulena material ousan kalau nong khot pasau puai la bread sakadu jok ding kepala pen kre khnang yêu xoay tan bet kinong bot ki jong o kata kalong hang ni kad khot ka khat sau bat khat san kap teng hang ni ko ong kum ni bat ya ka jingyap bat ka hedet la bread sa kata ka pung ka ding kane ka long kata ka jingyap ka bar ko kipara banget kiparalok kat nu ka jing sneu serkai ladangin don ha kata ka benta ha ka jingyap ka bar ka jingyap ka banang kongin ang don ka jing kermen ka jingyap ka ba yo lese ba ublay updiang lene ngadang la ba ublay un pen mi pat kata jing mi pat ka banang kong henrai ka ka ban jia ladang idon ya kata jing yap ka ba ar ha kapung ka ding kata kapung ka ding keng tejar ka khot ba khat san tejar u bom chem la chem bala tho ha kata ka kitam ka jing im la bread u sya kata kapung ka ding paralog bat para bangai hatu ngilapan kren em bandon ya kata jing mi pat kabanung kong hatu ngilapan kren em ne hatu ngia sio bha ngia im pahu ngia im katba hakane perthai ke bapop kabangi ju kren barabor ngiyap tang chisin ngiyap tang sin ngila banle kat ka bamon rei ka ap ka jingyap ka baan probangit ladangi don ha kata jing mi pat ka banengkong ka jing pen pau at huwe pat ar puar bangin yo ya kata kanong ba lese ka khot ka ba jing pen pau at huwe ngan pule ka khot ka ba saw ko kumne de ublay unyat no ikijing jaw mat baro nei khamat jongki bat ka jing yap kan om long shu lemne ka jing snau si lemne ka jing yam lemne ka jing pang kan om long shu kita ki ba menshua ke la let no kata kalong ladang idon ha kata ka beneng ka bawa ujir kres ulalen ban pen kre namta jonga bajong ngi iwe baro tungin ya pen kre para bangin yo ya kan nong ba bat ngin ya yo ya kan jing men ka ba krau hadu kata ha kame ngawan kloy berkan nong jonga ka don lem bat nga ban ai nong we baro kat kum ka jing le jong o jing pen pau ar pu ar kat khot bakhat ar suk kita ke belasa je ka jankup bakin yo ya ka hok panwan sauta uding jong ka jing im kata kalong ka jing mi pat ka banengkong henrei ka jing mi pat ka baar kalong ka jing yap ka babom jukut ngakan mau ya ka ka ba Obstal Petros ulat ho ki ar Petros kalenong ka balai ka khot pin pule na du ka khot kaba chipel hadu khat lai hang tu ublay un sanyo kumde kane pathai nei ki beneng ki bathmai khno bathmai ngiek me lanti ka ba ka hok ka song sang o kata kalong ka jing jia ka batrim hadu kata ya ka pathai ka ban penkut ya kane ka khubor ko prabange parlok hang no ngin don ka kumno ngin le bat kumno ngin pen kre yala ka jong ka jing im hatu ngila pen kre ban le bat u kres sya katakari ka ba ula pen kre ya ka bangin yo ban im hangta bom jukut lane bangin sya kata ka pung ka ding ya ka bang ka jing yap ba bom jukut tuangin ya pen kre bangin yale sya katakari ka ba mau lapan kre nam ta jongi we barong halor ka ding phna parange ulawan ban yam ban suspa nam ta ki pop ka jongi chem la khen ya kata ka jing trim
jong kapap wan cakane pakai banyap nam ta jonga jongi hatungi pediang ne am yu kata kalong karai kaba chimet ke jonga bajongi wei baro ublai ai lain loi handai ke jing bisa ka don hak minta ka bakhadu ngakwa ban pule ya biang ya kene ke jing tho na ka jing ele bakrau kusla terus pa nyo pupra ka bang kumne bat ka long ro ka benta ka bakhadu ka jing ele persya bakrau ka lakut ka papat kinong pap kim don shu ka perthei bat ki beneng salon sang ki long ki bakhuit ka wei ka jing tit ka jing kende jong ka jing ade dur ka jing ya hapsur bat ka jing kemen ka tit ka kende lengba ka jing thau jing penlong bayar na utau wala thau la penlong ya ka baro phar ka tut ka jing im bat ka jing shai bat ka jing kemen ha ka leng ki ma jong ka hau bom don jing kut uput usam nadu ip ngit atom barit tam hadu ka perthai bakrau tam ki baro ki badon ka jing im bat ki bom don jing im ha ka jing itanat bom ka serngeu bat ka jing kemen bajanai jongki ki pen bena syai ba ublai ulong ka jing it o ka jing pang jing kha kamla bandon ha ka jing ha kalam wer jong ka beneng on om don jing jau manchu om don jing ya le jing ya le on tepriu on om don kidak kisien jong ka jing yam jing ut sngeu si ka don ka Jerusalem batmai ka dong ba ka perthei batmai balapan kop ka burong ai ngu yêu blai u ai ngi kene jing kermen watla kene perthei ka nu jing watna ka perthei ka yo ki pai bathon ki jung ki balayap ki yo ki breu ki bala duno ya ki kimi ki pa ki bala duno ki bai bathon henry ko prabanget parlok ha kata ka beneng batmai khneu batmai anam dan shu kum kata kalong dongin kermen dongin yabe ban im kata ka jing im ka babha khnang bangin la banyo don rangkat batu ha kata kari kaba parnai kari ka ba ulapan kre namta jonga pajongi iwei baro ublai un kurku ublai un lorakat karpang ye phi ki bapet ya kaneka program jong kabalang ublai unang aibor ye phi kadba pi pen kre ban pediang ye u ha ka jing em ka jong phi ngangit skem baro na pedeng jengi ki balayo sngew ya kaneka kubor la kerku yengi bat la pendap ya ka men sim ka bathli jengi da ka tin ka ba im ka jong blai tungin pen kre kadba ka por kadang don bangin yo ban rung ha kanong ba ka bathamai ka jong blai ngesngo kemen bat ngi aingu yo blai nam ta ka kubor ka ba ngi layo ha ni ka janmet te ha ka ni por ngin penwai no ya ka jing seng ka jongi tôi ne duai au blai jongi ubab ne ngi aingu ame atrai nam ta ka kubor ka ba melawalam ha pedeng jongi topen sngo thu kerpang atrai kan rat yangi yalam yangi dom sim bakhuj atrai kat bangi sngap ya ka kubor atrai kan rat to ai bakadur ke jong me kan pau atrai map ye ki pop ki babon ki jongi ngi don kam atrai ngi kwa bandon rakat bat me bandon ne kata ka jing im ha kata ka jing mi pat ka banong kong atrai to yalam yangi atrai bangin im kata ka jing im ka bathamai ha me atrai sngew trai jing dua jing pat jonga bada don rakat ro ki pat ki paralok ki bapet ya kene khubor try kanat long rakat bat ki kerku ye ki a try kanat sngew ye jing dua jing pat jonga teng bisu ngai amen